Chief Executive Member CEM ke Khasi Hills Autonomous District Council KHADC ubak penyat sing CEM. Uleh thuk lupa baka Voice of the People Party VPP kan mat ya ka jingduk nong ke bajur kham tam na ki constituency jong ki sangut ki MLA jongka ha ka ni ki election MDC ka banlong ha ka arpoi trik rempang namar ki pat ba ki layo jingsneng. Pin sasaki kham tam na ki constituency jong ki sangut ki MLA ka VPP kata na nongkrem maulai mauring keneng but not shlo kan mat ya ka jing rem na mark pat ba kila yo jingsneng. Hashwa ban job ya ki election kila ai ki jing kular ki bahe Henry Hadien belasya jid kila pulam ban pen urlong yaki. Kumta ru klem arta tien bat ki pat ba kin ai ya ka jubab ka babyang ha ka ki election ADC kaban wan ong uba penyat habakren syakila patai kubor Hadien bala pendap ya kajing tap kerteng henne ka singil lai terik rempang HISBT Mauyong kum ukertong ka National People's Party NPP na nong thamai constituency. Ya uba penyat lasan ran lang da kinongalam jong Confederation of the Northeast Councils kibami khmat ya kishipotali ki Autonomous District Councils ADC jong kathan syate la mingi kabakentop ya Deputy Chief Executive Member CEM ka Bodoland Territorial Council Executive Member ka Karbi Anglong Autonomous Council KAAC, Member ka Chakma District Council ka Mizoram, bat kiway na lor kinongtre bat kinongkersyan ka party. Katkum ka jingpan pao ka jong uba penyat ulaong baka jing kata jong kirensan social media, kalong ka bajur haduk kata ha ka baki beriu kila syak yalam bakla ha ki election baladam. Henry mentah ki beriu kila yok jingsneng bat kin aya ka jubab ka babyang ulaong. Jong ka IT ka social media kala jur bah menta but lada pipet tang na social media ki bubun ki brio ki sya ilam bakla reso tenat pat ba ki brio kila sya hikai but kila start menta balai nama kila dap mat pinpet kini ki constituency badan ki MLA VPP menta sampai baro kini kin sal remlut nama bakila mat ki brio te hakapor bampat mat te anis kiterwai ke beneng kendo semua belak yok lut rementa dalam mat pilai ihi ngam dan kamben kerentan te kata tengah semua ba ke juba nak kaliang paiba kan sadat te kinpet hi ya kita kibrio balak bentre kamdai syu kapor ingi ban syu bon ki ba syu he ne ashrum shaneng da jingdon kini ki kandidat ki babyang ba ki pai ba ki shania ngim artatien ba ya ka executive committee ngin yalam yang hida ka isi jogi but ya ki we party ru takadang shu kentu wat nam ya kentho than nam pin hab yatrai bat ngi pin hab yatrai bat ngi da ki independent da di VVP now sampai dalak poi hang te nama mendan party mendan balak kan te ngi pediang subha lupa nduk bentar tu ba kwa ban wan trai jing mentoy jong ki pai ba mendai ben ya trai nam ta ban pen snew lani ban snew dur pat ya kari jungi ele hi ngi happy hi ben ele election kawan ka lek election ngi job ngi ram en tang ka wei ka mensim syakri pai ba kam nam du na wat ngam long ai ru kat ka bangala la ibor ngan syakri kata ka bodon kam nadu por covid ngalong tang MDC habadan kam ki pai ba kat tu jing ngip tenrong lang ngi benrap lang kat ka bang ila ban yarap ki pai ba te ban ong tang na kadau jong collection ka jingram pidu na mensim syakri kita takim dei ki nong syakri pai ba kum balong shisin bala mi hi ki kandidat ban mi khmat ban yakun election ngi shim be ba baro hi ki deki nong ikun ki ba khmat namar la dakim dei hi ki ba la smobiang kenemi mo kenem file nomination te kata kawai badan ru ki kum iba esron marwen da buram ngasu kemen ngakendit abangai I gitu ka media report kuntu bat ngalak phone ba idan lang mentah niru ba esron ngasu tenat ba I withdraw ya lade wat ila penbena banya kun halor ki nongrim by inkersyan ngi day halor kita ki an ba ki jingtrai ki bangila persyan bentre pi kum kani ka mensim rangba jenjar ban yo te teng da pla trai ka ba trai ru bon sin dang yo hi ban kan tho ban kan no te ho jinglong briu le sengaru ngamla ban biang bon jing duna henry ngi persyang pat benang pen bahaya ka kam kata de ka bangidon